Ha ka jylla kaba ki kam sniew ki la nang kiew kat nang mih ki sngi, ka jingïoh rung laitlan ki Bangladeshi sha kane ka jylla ka long ruh ka khubor kaba la ju ïoh lum na ka por sha ka por bad kaba la wanrah ïa ka jingsngewkhia ïa kiba bun. Ha ka janmiet ka 1 tarik Risaw 2025, ki samla shnong ka Laitryngew ki la ïohi ïa arngut ki briew kiba la shang makia ha katei ka shnong bad kiba la ishan khmat bad ha ka jingpyrshang ban kylli ba shano kin leit, kine ki briew kim shym la sngewthuh ïa ki, wat haba la pyrshang ban kren da ka ktien Hindi bad phareng, lait noh sa tang da ka ktien Bangladeshi. Ha ka jingtohkit la shem ba kine ki briew kim don satia ïa ki kot ki sla, hynrei tang ïa kawei ka voter ID, bad haba kylli kumno ki la rung sha kane ka jylla, kine ki briew ki la ïathuh ba ki wan rung lyngba ka Kalibari Kalatek ha ki thaiñ Shella. Na ka liang ki samla shnong ki la pyntip noh mar mar sha ki bor shnong, ha kaba la wan ban shimti noh ïa kine ki arngut da ki nongïalam ka dorbar shnong Laitryngew bad la aiti noh ruh sha ki pulit. কাগজ চাগজ নাই? কাগজ নাই? নাই। কাগজ নাই। তো কি করবে আছে এটা? আমি পুজোতে যাচ্ছিলাম, পুজোতে। পূজা? পূজা। তুমি কি? কি? মুসলমান? না, হিন্দু। হিন্দু? জি। তুমি আছো হিন্দু? হিন্দু, হিন্দু। কাগজ চাগজ নাই? না। তো এতিয়া ক'ত যাবে এখন? কি? এতিয়া ক'ত যাবে? এখন এমনে, এমনে। এখন এমনে যাইমু, কালীবাড়ি যাইমু। এখন কালীবাড়ি যাইমু। ও যাইমু। কালীবাড়ি যাবে? হয়। এতিয়া যাবে? না, দেশে যাবো। দেশ যাব? ও। বাংলাদেশে ক'ত জায়গা রয়েছে এতে? না, সুনামগঞ্জ। সুনামগঞ্জ? জি। কতিয়া সুনামগঞ্জ? কাগজ চাগজ নাই? কাগজ নাই। কাগজ নাই? না। কি করতেছে তুমি? তুমি আমি কি করব? কিন্তু কালাটেক যদি দিতেন। হ্যাঁ। কালাটেক। হ্যাঁ। দিয়ে দিতেন। কালাটেক। कहाँ जाएगा अभी? कालीबाड़ी। कालीबाड़ी। अजी माने वापस जाएगा? बारी किधर? বাড়ি বাংলাদেশ। बांग्लादेश। বাংলাদেশ। कैसे आया? বাংলাদেশ। পুজোতে আসছিলাম। Pickup. পুজো। Pickup. উঠো। গাড়ি বোকা না? Pickup. Pickup বুঝি না। Buki bujo na. Ka long kaei kaei kaba ngim shym la mutdur bad ngim shym peit pyrkhat ïa ruh ba kan jia kum kane ka jingjia hapoh kane ka shnong jong ngi, ha kaba ki khynnah shnong ki jong ngi hi napoh kane ka shnong ka jong ngi ki la ïoh ban bat lane ban kylli pathai ïa kine ki don arngut ki briew kiba wan ban ïaid ruma sha kine ki dong ki shnong ki jong ngi. Te ngim tip la ka jingïaid jong ki ka long kaba bha ne kaba sniew. Te namar ba ka por ruh ka dei kaba la miet kaba ngim shngaiñ shuh u briew ban kren ruh ngim ïapei. Plus nangta ruh ka long ba ha ka por jong ka jinglong kine ki por bad ki sngi ba mynta hi ngi sngewthuh ba ka shong suk shong shngaiñ hapoh ka dong ka thaiñ hi kam long shuh kaba shngaiñ lada ngi shu shong kti. Te hynrei ki khynnah samla pat ki la pyntip ïa nga, nga ruh uwei na ki nongshong shnong jong ka Laitryngew. Nga ïoh ban ïa wan ban ïa peit ha ruh hangne hajan u la don hangne hi arngut. Te hadien ngi na ka liang jong ki khynnah samla jong ka shnong hi baroh kawei ngi sngewthuh ba ka dei ka kam kaba eh, ka kam kaba khia kaba shon. Ba na ka bynta ka shong suk shong shaiñ hi baroh kawei. Te ngi la aiti sha ki bor jong ka shnong. Bad ka bor jong ka shnong hi ki la da lade hi ki la wan dup dam ban jngoh bad ban bishar ïa kine ki briew kiba wan naei kiba leit shaei. Hadien kata ngi la ïoh ruh ïa ki jingpynshisha na uwei na kiba wan lang bad ki. Ngi sngewthuh hi ba u dei u trai ri u trai muluk, u dei u briew ba nabar, u dei u briew uba na sha kawei pat ka ri. Ka pynshisha ïa ngi lyngba kata ka ID kaba ma u hi u don. Te kaei ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi kum ki samla jong ka shnong hi ka long ba na ka liang ki bor kiba dei khmih ban peit pynman bha ïa ki rukom long jong ka shong suk shong saiñ. La ka long ha kano kano ka jaka kaba hap hi hapoh ka bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Khamtam kane ka ri ka jong ngi, kane ka jaka ka jong ngi shane ka dei ka jaka ba khap marjan bad ka Bangladesh, kaba khap marjan ruh bad kine ki ri kiba marjan. Te ngi kyntu ïa ki bor kiba halor kiba dei khmih ban shim khia bha ha kaba dei bad ka jingïoh rung laitlan jong kine ki briew kiba nabar. Te ngi sngewthuh ba lada mynta hi ngin ym lah shuh ban teh lakam ïa kane, ngi sngewthuh ka jingeh hadien habud kan dei ïa ki pateng ki ban wan. Te na ka liang jong nga nga la ïoh ba phone na ki samla shnong jong shnong Laitryngew. Te ki ong ba ki ïoh bat ïa kita ki dkhar arngut. Te mar mar kumta nga la mih na ïing ba nga la wan ban peit. Te haba ïadei bad kata pat nga la wan nga la kylli pyrthew ki briew kim don ïa ka kot ka sla ruh wat ïa ka passport ne kata ka visa ba ki wan. Namar ba ngi la tip pleng pleng ba ki dei ki khar Bangla. Bad kajuh ka por uwei na ki ruh um don kot, u don tang uwei, uwei u pyni tang ka ID kaba ta ka dei ka voter ID ka jong u ba dei napoh Bangladesh. Te hadien kata pat ngi sngewthuh ba na ka liang ba mynta kam dei shuh ba tang shisien na ka liang ki samla jong ka shnong. Bad dang mynshisngi ruh ki dang ïoh bat ïa uwei u briew hi ba wan poi wir u dei u dkhar hi hangne ha ka shnong ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi sngew ban maham tyngeh kine ki briew ki wan rung na ei, ki ïoh rung ha kano ka rukom. Ngi sngew ba ngi hap ban bud dien. Bad ha kajuh ka por ruh ngin la kylli pyrthew ki ong beit ba ki wan rung napoh Kalatek. Bad ha kajuh ka por bad nangta napoh Kalibari. Te ngin la kylli pyrthew biang hangne mynta ki don ki briew kiba sngewthuh ïa ka ktien Bangla. Ki kren da ka ktien Bangla, u batai sha u ong ba ngin leit biang sha Kalibari. Na Kalibari pat ngin sa rung biang noh sha Bangla, sha kata ka jaka ba u shong u sah. Te hangne ngi sngew lyngngoh ba katkum naduh na Bangla khlem kot khlem sla u la ïoh ban rung hapoh India. Te ha kajuh ka por ruh nga ai khublei ïa ki samla shnong hi lada dei na ka liang jong ki kim ïoh ban bat ban kylli ban pyrthew bad ka jingshlur jong ki. Lehse kine ki dkhar tharai mynta baroh shi miet ki la lah ban ïaid tuh ïaid thiem ne ban pynïaid briew hapoh ka shnong jong ngi ruh. Te hynrei ka dei ka kabu ksiar kaba U Blei Trai Kynrad u dang ïeit ïa ka shnong ka thaw. Ha kajuh ka por ruh ba ki samla ki dang don ïa ka mynsiem ban kit khia na bynta ka shnong, ngi sngew ban ai khublei na ka liang ka shnong. Kumjuh na ka liang jong nga kum u secretary shnong hi jong ka dorbar shnong Laitryngew, ngi la shim khia ïa kane ka kam bad ngi la pyntip beit sha ka bor jong ka aiñ bad ki pulit hi ki la wan ban shim na kane ka jaka ba ngi ïoh ban bat bad ban rah noh ki sha thanat. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ngi sngew ba dei ban bud dien ïa kane ka kam, lehse ba ïoh ka shu long synjor noh kane ka jingwan rung tuh jong kine ki briew kiba nabar. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang jong nga kumba phi ïa tip nga dei kum nongïalam jong ka seng bhalang. Te hynrei ha kajuh ka por ngi sngew ba na ka liang ka seng ruh ngi hap ban bud dien ïa kane ka jaka, khamtam ïa kiti ki border shathie. Kumno ki ïoh ban sah hapoh Kalibari bad ha Kalatek kumba ki ong ba ki la sah teng ha kata ka jaka khlem ka kot ka sla. Te ha kajuh ka por ruh ngi sngew ba ngi kyntu tyngeh ïa ka bor jong ka aiñ ba ki dei ban peit pyrman bad na ka liang jong ka seng ruh ngi sngew ba nangne shakhmat ngin hap duh thiah duh dem ha kaba kum kine ki briew kiba la arsien ngi la ïoh ban bat bad mynta ka sngi ngi hap ban check ïa ki kali kiba hiar kiba kiew khamtam sha kiti ki border. Kumjuh ruh ki kali kiba khaïi marblak ngim lah ban shaniah shuh ha kane ka kynti kaba mynta. Kumba long ha Laitryngew ngi ïohi kine ki khaïi marblak ki bun bha kiba shu ïa pynïeng kali hangne. Bad ki don ruh ki khynnah Khasi jong ngi hi para doh para snam kiba ju mlien ïa kiti ki kam ban ïa khaïi marblak ban pyllait ïa kiti ki kali kit masi kit muid. Te hynrei ngi lah ban sngewthuh ba kine ki briew dei tang na kito ki kali hi ba ki ïoh ban rung tuh. Bad ngi la pynthikna ruh ba kine ki briew ki dei hi kiba shu rung tuh beit napoh Bangla. Bad kato ka ID ruh ngi la ïohi bad mynta tang ban ïakren ktien Kthylliej tang da ka Hindi ruh kim nang. Bad ha kajuh ka por ngi khmih lynti tang kata hi ngim don ei ei ban ong bad na ka liang jong ka shnong ngi nang pynshlur ïa ki samla jong ka shnong hi baroh khoit kiba bat ïa ka kam samla hangne kum ki nongshong shnong jong ka shnong Laitryngew ba kin nang peit pyrman shuh shuh, kin ym man thait ha ban shakri na ka bynta ka bha ka miat jong ki imlang sahlang hi baroh kawei. Te na ka liang ka shnong ngi sngew ban ai ki jingkhublei shi katdei eh ïa ki samla kiba la mih shakhmat haba ïadei bad kane ka kam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.